Mentaka sengi kepada sengi tap vote na mentaka assembly election aja kapra Haribo district ayo ban saki ke jingsi menta jongki pajba akaban nik tap yala ki vote ki bakordor ke jongki banjet ikita ki nong hikmat jongki na ki santli ki konsumsi ki badon hakane ke district hakane ke jing tap vote ayo ban sakiru ya ke jingsi menta le chief minister barim jongka Meghalaya baru baderu UMLA barim jongka nongpo konsumsi u Dr. Didi Lapang lamba ki bahi ngasem ki jongu hakaba ulayo ban nik tap yala ka vote ha po ka paham sok 3 polling station hanongpo Kumjuru hakane kasngi lasaki ka jingsim benta daki kertong hakaban tap ya laki vote habaro santeli ki konsumsi jogane ka district nakaliang ki kato kanengut ki kertong ki balayo ban yakran hakane kasngi kilapun pau laki jong nya baga jingsong sngan ban poi sakatong ban job hakane ka election arja kapra naki konsumsi ki jongki kane ka step adon ka kobor ka ban yatu sepi baro ki pajba jong ka nongpo konsumsi bakum unong yalam la sim nang kong ban lej ban pendep yala ka jong ka hok ban tap yala ka jong ka bot kum ubatrang ubakwa ban sekre pajba bat ngayo aru kane ka gift ka awat hakaba ngala lej ban tebut nang kong bat ngadon ru ka jing kerman basket ba lang ba ka jing snai jong blay lang ba ka jing e jong ki pajba ki batrang ban ki bakwa ya ka jing kala ka jing wanra ya karoi ka par kan pep hakane ka kanti ngan wan sa jing job bat ngan yo ban sakri yau pajba hakane ka sansnem bat ban airu ka jing trei lang bat ki nadu ubarit hadu ubakrautam bat kumjuru ban wanra ya ka jing mentoy jong pajba ban pun urlong kat kum ka jing tumo jong pajba no shinong apo kanong po konsensi ka dei garkom ya ki pajba no shinong jong ka ri India hai baro koi hakabangin habban burom ya kane ka jingbu bet nakaliang jong riti sensar jong kari India hakaba iwi pa iwi nong song snong jong kari par okoi in habban new kor ya ka jing li tebot manakaliang jonga kum kertong na ka sen kongres na po nine nong po konsensi ngala pendep jing tebot jonga hakane ka sngi manem step panangit scam ba ngan po ya ka thong jong jing job kata nadu ka nyau tarik ke jongu di sembar jong sem arjar kan nyau agas ngi ba imahe Dr. Didi Lapang ila penku burom ila ai ke jing kerku ban yeng kum kertong nadu ka tu ngi lembat kinong kersan jong parti ngiladon ka jing kermen ka baskem bangin poi be thong jong jing job ya ki paranong kersan baro ki balong kum ki kpa ki men ki para ki prasnong prathau prado prasnam ki bahing bahasem baro nga sngoban ai khublei kerpang ya baro kitu ki ba don ka mensim ban kersan yang kum kertong na keseng kongres wat lah pedeng sibun ki jingduna ki ba nga ngadon andre ngangit scam ba kin ai ngai kene kalat ban sakri ya ka nongpo konsi baro kowe ya kene kenti ban ngam aratin ban ong bangin poi bet aga thong jong jing job ban ngapan pau jing songu ya baro ki mang mentang ila poi hadu ko por steng sgi menta la komno percentage ngamla ban tip hadu kano gila dep ban tep dengan pan pau jing songu ya baro tu la dep ban tep badru ya gi pajba ki banang salej ban tep sibit ru pan pau jing songu so borom yaki bang ngit scam bangin poi ko thong jong jing job haga jing sugu jonga kan ni ngala ong ip kila interview yang haga tuka scene ka jong pi ka ba ngatrai asi lai si kila shim ong ba kan ka de ka kanti jong ka party UDP but up to date ngong I'm not still change my mind ngadang suthu hi ba ka party UDP kan poi thong jong ka jing job kata ka ngala ong ip ngalong 100% confidence ba ka party UDP kan wan haga jing job tang kata te tharai kat no persen I tharai kong bila haling jing wan jurup jong pi ki polling station hadin bangala jurup ngala le kamtam ki polling station ki ba kam he ngam ngaklam la ban le habaro ki polling station hare kat kum bangala ban suthu ka party UDP ka sin ka ba mentahi kala ban ko ba la kumno 60 to 70% ngala dia ban ceput menemen step for new stem na school RBP na pangso 3 de na kermen ban job ani kesne de kong kai ka jing sngu jong pi ba pilai wan ban saki makiwe ki polling station kai gal er ka jong pi kabyang hi ngalawan na plasya
na hampir nung terlau nungkrak kagiang ni lawan nagitan kan arlundo 20% rupu kajing semua juga kajing jurit mengenai si baru isingi hai dari polisi mengam jumlah apa itu dan 80% dengan apa ngaso ba kabiang ni ngaso bakal air kajing kelang Tika kanu persen hidon hilaban ong percentage ada tentang ngelap dong 60% kawai rulang ba kawan dekat jaga ngelap kajing ya tek saja di kue parti tahi ngelap kedon gua ba ni semi pesan mereka buat ICP election next time mereka buat ICP tak ada pun long true ngelap betul kata lagi sini aku boleh this is my first time mah mau jong boleh in poin sekatong kadang bersih menskri pak jalan keri lagi jong jak bener sok bersih lagi jong bener kau menskri hap Habai kenpan bad Dr. Didi Lepang haswa bu unit tab ila ka jong ka vote ul pempau ke jong sokmen ka bakrau mansaki bagi paitba jong ka district kila nangsai madru ban sotu bagi don kam ke jong kala ka bamardor ul pempau ru bu udon ka jong sokskem ka bakrau bagi paitba kinang ai kata ka jong sania ka parti kongres madru ban punjab don burom yu kurtong jong ka uba meral bonds im ulong ru bu loyo mencakri palat sopos nem bad banwan ra ru ikilat penroy beper hakane ka district hibar ka wei udon ru ka jong kermen ka baskem bu uba meral bonds im unla ban ai ka jong sakri ka bakhamba palat bani u po Ribuan distrik. Kam na gong galong ba ngide banai ke jing yaro ya ka district administration ba hadu menta padon kono ke jing kulmar kan ba kiwe ke kaladon ke penwit ke jing pene dengan ne step ngala phone show disi baru espiru nga appreciate ya ka step ba ken ba kala ya be de kumolongi aga kompanya kat kumu construction jogre India kala dei ka por ba mangi hame kriaru la dei banje de kino mi khmat ki batma sim sa ga dong ri boy ka don santali constituency ka lo part of America de ilala ki party ni don buntli Nrei kawai kabit tanat kalang bangim don ke jeng tuku ke jeng kawang keti jeng keren ben king kho kita kapan pau ya ke jeng long riu shai apa ki por mun shwa ke jeng kawang mau ke jeng tang ke lama ke jeng tang ke kim don shu ke ne ke dei ke dan jong ke jeng nang ki start ke ya shafrang jong ki brio bat ki pediang ya ke demokrasi ban I uno pada beli Nagalang yung kum kaseng kongres kum bajule nilai kat kum ki prosedur ane kirkom tekam Malaysia di candidate yung yang ne san ban nakini ki ba san ngot kala persang ban trish tom bandai ban ong mano ban jok ban song kanong nang long early ten rei ka respond yung ipej ba hi ipej kidang ngeji ba kaseng kongres kadei ka ba lapan pau ya kita kishin ya kidinja ya kijing tre jingka na dok basdang nama dei kini kaseng ka ba laile stom ba banyo jing la luj nyokren ya wan shaga jalla ka jongi dei ka sne kaseng kongres ka ba sutru bagi dan kamban dan la ka jongi jalla bad lawan airo ya kan ke jela mai nang ba jela ban san kat kum ki sok ki pong bo ble wai ba de ga seng kongres ru blon rai ka se council ban bat ya ki hok ki kendo jongi ya ki jongi hoi ki we ki seng ki don la ki jongi manifesto ki don la ki jongi ideology philosophy ban doctrine jongi kam ne namar baro ki kwa hi ban shakri nrai ka we ka ba kham krau haba perkata ka national level kalong ba ka seng kongres ka purom ba ya ka taka secularism ka ba mod ba ka jing lai loi ban shakri ble jing lai loi ban shakri la ka jong ka jinge bat kum juru ka jing long lai loi ha kar kom riam kom be ha ka dustur kar kom
haga bam ka di bat kenor kum em ka ba ka politics jong ka congress ka nam tuklat terlero ini kita sign ke ba congress ka dan upkermen di ba kalawe juga kan nong ba pernah di ngana do basdam bangarisanya kam sarkar ka ba arkulai snem ba syakri saya kum sub inspector school Denmark bang aku syakri ya kira koi ngalaile ke election ngalajob ru prase kamu suppose nem but ba ro suppose nem na syakri ya ka nampak kasasi hakane ka kenti menta ka jing syakri suppose nem long ka pajrong karta jonga prapusan nem long ka bala ya jingai bad prenga jeng ya jonga nem ba karta asnga ba kapor ba kameru kala de hiban kam yo pensting ya ke ket kia de asnga ba ka de kapor la shisha kidon ki jong yele samta sisen de asnga ba ka le kapor ba kum ubreu ubala syakri las ke kamram jonga ban sei sa wi parunomi kan meran bon la yo ban syakri senda ban na haga by day but ke development but ke kuwi ki skem bat kumbiro haga penyaya ka seng jongi ka seng kongres habla shimne ki lok ke ba don ke je kwa ban ne maral bon ula kham tam karniang namar ula don ka kadang khamit it is postgraduate is an MA but ula don ki experience ki organization como president joka nehu student union open pawe ka board ya lami ya kanun kena school ko dang masan hajar rewaja lut hanehu but kiti ke na pule ba imat une ure udon stamina udon vision but determination umi na ke yeng ka badon burom ko syakri pa jo ulong civil surgeon nang ne but wala syakri but ki ba kimi na ke yeng ka bat blay but ngesap ba umar bon unlebha but ngadon ke jingkerman ko bakhrabun job kan ya sharmanta but ngis kamaro ba unbot dia ke dinja ki bangla persaman syakri but unle khamaro bane wanga lade dadanga syakri sapos dam ngai umar bon ulaban syakri tam kata but ngai khuble kerpan ya ki lok ki ba yusna na yene kumba amin uba pelat ki badon hangne bakiwe ki lok bakil lurmet ban masim dang ki babon habdang yung bun ki parti ki bad klaim ki badon ka bor ka spa ka jing champang re ni don ne ki jing muskam kongres kan nong job hai thank you Habe keren pat badu district election officer ng district UCP got mare ulai thu baka jing tap vote mentang sngi hapo ka district kala long ba songsuk ba songsngan badru bayat bet guarantee klem kini no kijing jag bususi hak bai de pat baka jing tap vote aka than block tu ugot mare ulaong bakam shemladon kono kijing jag ka basusi bat ki pai ba ki basong basa akan ka than kelayo banik tap yela ki vote dak ba songsuk songsngan halor ka jing poi jong ki pai ba nong tap vote mentang sngi ki balayo un pendep yela ka kamram haduk kan ka por kalong nyupuwe point laipuwe persen nrei nakaliang u district election officer ula ongpat baka jingkhen kalak ban kiu namar baki dang don kiwe pat ki polling station ki pom palak ban ai ki jingkhen jongki haduk kane kapor ke pementa